Ka kubor ka bakrau bha ka lawan ha ka bay debat ka jingsha peniap jong raja Raghuvanshi. Kiar ngut ki henmen jong raja Wipin bat Sachin kilai thu ba henmen jong ka sonam Govin ulat ngua peniap yaki. Yathu ki henmen raja bada ka peniap yangi baro arngut Govin kamut henmen jong ka sonam ukwa ban shimbiang ya kene ka mukodma. Ukwa ban pentelot ya kene ka mukodma. Kene kalong kebaki henmen jong raja Raghuvanshi baro arngut kilaong. Baro arngut ki henmen jong raja kilaong ba ngimtip balai henmen jong ka sonam Govin ukwa ban peniap yangi. Ula ledru sasilong ban yakendu ya ka sonam ngimtip ke ka jingya kren kabala jah pedeng kine ke arngut ka sonam bat henmen jong ka. Kumtas ngap ayu henmen jong ka sonam Govin ula jubab ya baro arngut ki henmen jong raja Raghuvanshi. Kumta henmen jong ka sonam Govin ula jubab belai ngan peniap ya ki baro arngut ngam don jing shun bat ki ngam ju thau kono ka plan ban peniap ya ki arngut ki henmen jong raja Wipin bat Sachin kene baro kede ka jing thok bat henmen jong ka sonam Govin ula ong ba ngam shim lalek wat sha Shillong bane kendu ya ka sonam lada nga thmu ban le sha Shillong tengan saya thu be shakilat thai kubor shwa ban le shakate ka jaka bat ngam shim la ya kren ru bat ka sonam ha patok bat henmen jong ka sonam Govin ula ong ba ngam don wat tang unong sai ain lawyer ngam shim la thung lawyer unong sai ain kine baro kide ki kubor lam le henmen jong ka sonam Govin ula ong ba ki arngut ki henmen jong raja Raghuvanshi kila persepriang ya ki kubor lam le ban ye khun ya ka mukodma hadu bangam sneutan nat setia henmen jong ka sonam Govin ula ong ba lada baro arngut ki ong ba ngakwa ban peniap ya ki te kane kalong ka ba bakla shibun henmen jong ka sonam ula ong shwaman peniap ya kita ki arngut ngan peniap ya lade Govin henmen jong ka sonam ula ong ba baro arngut kila persepriang ya ki kubor lam ler hadu banga snga kumban peniap ya lade henmen jong ka sonam Govin ula ong ba lada phi la kno ya ka ying kasem jong ka sonam ka ying kasem ka jonga te kno da ki sakhi wat kno klem ki sakhi ula ong ba phi kno ya nga banga kwa man peniap ya phi baro arngut hadu phi la ban pen I ya ki sakhi banga la thok hakane ka mukodma henmen jong ka sonam Govin ula ong ba bele ngan peniap ya ki hato kine ki arngut kila kine ya ki mar ki mata jonga hato kila shim ya ka pisa jonga bele ngan peniap ya ki baro arngut klem ka daw